Kadawas nong pernah rengkat kisamla snong setiap karwai teri guru saw ajar fue klasyem mik sen jam ban pengkhu kinyut kinyer kicak lia khamtam ki bilor cingdi pun buat balon berat ki brio klamakor hasil ter ga surak na lat smith smith katik benta hasil ter ga surak adu ulum i kendiang ya than smith pernah ki wei pat snong kala kalalong kecaka yang kali ki buan bam ler pengat bat wan ba mandi hendrai andla dapat ki berat pathar ki bilor am tang kata pat kita penpat dusman ru dang sen radio choki ka radio Merci 91.1 FM Shillong u Arjen Niki u badairu uwei ubela persya ekcing berat pathari kinyut kicaklia lengba ka Meghalaya My Pride campaign hakaleng kicaka am tangasor ulsai madani kicing jaon berat nyut hakatei benta hakani ke step kada basnong kala khotlang u Arjen Niki ban ailang kacing kesyani u hakani ke program yala persya jubu ya ka kambre nyut pathar hasyo ka program penghuit ayo ekcing kran u Arjen Niki sardar hakacing dan lang kirong ba bat kid khot nak kanungun ki samla ka snong kila kentu inong le jangwan bakin dan lam kacing sutu bat company ar kacing mut berkat benum le sat e kami meriang om tangah kani benta hendrai kubju hagi wei pat kisnong kisnong hi ang ba kilay kan lumban lang kit si jermi rubiang ni so man ai kacing ai kuplay ka bakerpang ne ya kadar Namar ba pi bon sin ki brio kinang ngut bang ngawang ngalek siki jaka babon pentum thok bria. Hendrai ngakwa ban persya yang ni kapor. Pakacing le jong akalong ban penkendit ben rio. Pada pisu tu baklai kata ngimna ban lai. Hendrai ka bas ngot nat kalong. La ka dei kasnong umpling, la ka dei menta singi kumni sakhi ngi hang ne kalau kasnong laim khra for that matter. Ne kiwi kasnong ru. Kai yu bangas ngot nat kalong bakdar basnong kasong thu ba pleng. Kampat dir kapor. Bat kane kita ni nuksa kumni katu kajingwan jonga sansngi kajing tristom jonga kane kajaka hasni ban kong baar balai ngai kibriu ki ya ki yang kipet yo tlese ki ong ba khlebi bat yu ngai kane kajing keli ndai kajing thu kalong ban keli ya kajak ben riu ba kaingin le kai ka ban saja ya kalau wei ka ban wan bat kane kan kita nuksa jong kajing kela ka bang yi ta singi ha ka ba kadar basnong kla sim ya kajing bak kli bat kata kajing kadau ada skol tenat bani iba kadehi kataka katong baka man kidor basnong kidon hendrai lese yo hapong no bam kampatan kataka jing hapong no jing kendit lane kataka jing kamensai madong ngin trai no ngin sa trai de kababun kan hendrai kataka ban ngin trai no kani galong sa ka ba kuntu pilap ni menta nadu kirang ba nadu kiblasan ki mi kiwan ban pekut bat kani kadai kan uksa kaba lada man kasno kasim yang kani kajing bakli ka jing trang ban wanra ta kajing kelah ka emlang salang kasung kalong ka bacok hak singi banwan kalong ka basmo sipi nga hoi tangkat asmo kuma ba persya sarkar hendrai syai pat ngin phai te lada mdei ka sarkar namar ngila ji di representatives ki jongi bakin peja ka bahaka mek jongi ya ka shon ka jongi bat ka ne ka issue jong kan nyut namar ba kampat de ka political issue mo akan men bahaka ni ka election menta ka ne ka by election kan de ka political issue banga kermen baginong mikmat ki jongi kinong ngan le ye na penta ka khut ka subaru yo ki ong tang ka roi ka par kalong generic andre menta ya ka wasting in happen pelong political issue but kacingkali ba pila bo yang kalong halor ka policy jong sarkar sa sisian ngan bo yang kacingkali Meghalaya at 50 san posnam kan dap ke jela nimpat la ban kendit ben rio nidang ap saya ke san posnam ke kata ka polisi na kaliang jong ka sarkar ka dan HBD bat ka khut ka suba pike issue ka balari sementa am tang apo silong ka jingjia ka merten ka dei ka jing pen kendit yang iba hatung lalong ka ba pen kren em ya ka ba etam ka ban sawan ahmad bar ka jingjia spo joai ngayo jeng tip menen kidan ki perlok ki pha masih jeng ki ong ba la lang biang kenyut hang te kadai tang ka temporary solution benta ka padang dap jia hang te po jowai kam padai ka bakut namar ka por ka pala ay ki kolong tang lai banai kun tahi ngalayo ka jeng tip nakal yang naki nong song sya than tura ki ong baka merten ka badan hang te kala nang kata ya ki nong song te haba kum ta kai ka ban jia ni kisnem banwan te hangahi shimet hi nganapan kedau hi ya ka system namar ngi depend ya ka system haba yedei bagaroi ka par we talk about development we talk about all of these aspects which are for the welfare of the state
And this is a major concern that has to be addressed ASAP before it is too late. And I want to put forward to our Honorable Chief Minister, I want to put forward to our Urban Minister, I want to put forward to our Forest and Environment Minister that if you still are lethargic, if you still are reluctant to act upon this serious concern, we are putting ourselves in shame. Tang mana kini I ba renikton mo haga jingilang jong ka Swachh Sarvekshan. By the way, Swachh Sarvekshan kadai kata kaba ni kum kajelahi ngila japura madu kata manusia badan ka Swachh Sarvekshan ni dan baca kita ki bottom states ki badan bapau ki balong ki baca clear ba dengan ku aben bu kani ka jingkeli do akni ka por ba kai kata ka plan ba vidon kai kata ka policy ka bang ngilala ban perkat ban telekam ya kani ka isu ka ba tam kata kolong waste management hakni ka jela ka jongi tengah kerman ba let's say hadin bang idap celebrate ka Sunpost nem yok gi kendit ben rio nomor ba tengkat kalong no tang ka celebration andre hanga simet iting anong no 4 day ban celebrate nomor ba kacing shisha kum ni kapeni bang impat long ke ba pen krek ban celebrate ngidang don kam ban trai sibon penwanra ya ka roi ka par penwanra ya ka khut ka suba penwanra ya ka jingkiu jong ni ka jela jongi hapdeng kiwe ki jela bakan yo ya ka kerdan kum one of the best state hapok kari hiborok kowe lengba kalat patai kubor jongpi makwa ban pasya jengmut makwa ban bet yu sembai aki jengmut superkat ke jongi kai ke jengmut jong ka education ka jengmut jong ka education kamu tang ban yo degree handrai ka overall development of an individual's personality te ladang lalong ki balanang blasta ladang layo ya kata ka education te ngakerman ken ngin penan kam hok ken ya kata ka jing start ka bangila yo lengba ka pule ka puting ngin penan kam hok ken ya ka but kani ka jing le kam dei jong ki pre bam nang bam ta kani ka jing bam jong ni chips paket kam dei jong ki khana bam nang bam ta tilada ka jing nang jista jong i kam la ban hika yang i bang kum dong in dispose of ya kani temen toy te ka jing pa jong akan long bas no bang ini kendet benri kan no sin ngilap ya ki pre ki bala nang blastar hendrai ka jing le ka jong ki ka pen pau ba ki dang long illiterate ha ka jing champang ka jong ki educated in terms of degree, but the degree of comprehension as a literate person who has civic sense is not there. Tiga tingkat patong atong inya trailang, kum ki trairi, katcha ba pile, kano no wasnong, ngin ya shimi kajing bakli, ba ngin mara ya kajing kala lembaga koi kasuba. Tong inya trailang, but inpo ya kani kajing kali yala di. Bahatu ya kepateng ke bansawan ni not na am benjuba bi kajing kali gibakin kin sabu hangi pada. Aku bede kata bentang aku sudah senong dengan ras pokok stu komiti senong kumno bangin ya take care no aku bede bani benta silter cung kani kerus rok amar kani kerus rok kam dei da boong ba ka kacing cebo kawan na ki trasnong dan dei ki banabar senong ta kum dong iba ni ba kini ki cebo par khoi ki dei ki tu ki bladon ka kicing nang cistat dan kim dei ki boong ki ba padon kacing puli dan reki dei ki belanang lastat dan reki hak bai dei ban i ba yo i ban bakalong kum ne kala long kum kitu ki ba khendon kecing nang cistat kecing puli cing putih dan nak kata daun nak kalian cungi ki kwa baleng ba kan ka media ba kin spread abrok kowe ka cela cungi ban sabaru ba ngin ha ban kecing pukucing subaya kan ni caka ban bakin numbret sura ya ki cabok cabai dan subuh mentah kila debam ki wanda kekeli kila debam kin bo hung kin bread caka ki bagi deben bread kin ndai da ban cabok ni kemariang namar lada kim tre ban ko operate lang ban ngi kata molong ngiru ngi namla silenter ban le kata namar kan ni kicing tre chung ngiru kam dei bong bangi tre da bainong ndai ngi tre da kamar smuha te ndai ya bangi iba akabai dei bung kan ni ka benta kadang don kecing kli sibun ni ka batrai dagi brio ka batrai smuha ban ni kitu ba yo da bainong namar ki batrai da bainong kata molong ki tre tangkat kum ka bainong ndai ki batrai da kamar smuha ki tre na du mestim tingi kwa ba iwe piwe kin don ka kata kecing kli na benta chongki hi kumno bakin ku ta ka kamariang teng kam dei bat bong ba ta ka ni caka ka bangi ngile dan rei habro ka we ka caka ke sanu pilet kita molong kan long ka nuksa ka babana bata chongki lada ya kitu ki cabo
kumgini ki chips ki wela de bam kin bo po kali kin tep kan no ko pla kin sa bread pakat aka caka ka ba de ben bread aka caka ka ba de ben tang ki ha ben tang um ta re ben su bread patar semadan semadia nomor ba ka pensni udo de kamariang bat umdei te kamariang ro adina buat tip ba ban kan long ka kan don kecing pang sistem ro nomor ta kecing cabok sang kamariang kum ta temo em ban cái chừng klik cái khối cái sebang nom la ban Dalalay nom la ban ya chakra mana kalian ngejongi kum ka sinong ka dong hebrowi te ngidap lagi jing song khia ini ki jing jabok ki bala kantam plastik ki botol kiat ki botol biar ki bala sata hebrowi kena ka area kantam la nang tain po katai ka than satai ba nanti banja pernah ki national highway ba hadu ne nanti nang ne chan nang ten smith solution showroom kila dap daga botol biar daga plastik chips jadi kini kumpa pilih ini coba ibadah ni, te kumta kini kadap ni nak yang congka sinong hingi dap daga cengsung kia halong nak bentang, bat ni kumpa kalong hikur kumpa kuat ban penek ban pen nek ka environment mo, ban ong ba kalong ka ba kuat basubah, te kumta kini nak yang congka sinong cungi la sim daga lum daga komiti, bangan penlong ni cing pen kuat mentak sengi. Bat kadi ke ba bat kadi pat ka kam ka ba than nam ta jongi ban le nam ba kum ba yu ba ke bru ke ba wan kai ne chaka hoi ke chaka de ke chaka bi thanat ka ba I ka ba pangat bat ka ba sutrat ba ban sangkai ten de ke bri ba wan ne chaka ke penlong long ki le pe ke bom de ban le ke kam chaklia ke kam malai pu chai ki le ne bat ki bread ini ki cebok ng pi te kadi kata kan kau bu ingi cing ba langin khanglat rukan kalong kimmen simpalat nama ngihap ban ai ban yat ban wan kum hene jaka te hendre long de bat ban penek khoi ka sba chong na jaka kin te ko mangi pat mentah ni ngi ya ka jing sadien chung ki breu ke jing sadien chung ki breu kalong pelat ta ba ki wan chakani ka jaka ka ba itanan shwa ba kin mi na ye nga thai kidaเป็นโคจิละดีชาวบ้านมีไก่เลยพอขี้ป้อยชักนี่ก็จะกานี่เป็ดมันตาเป็ดอเดียนมาแกดูดีเป็ดบาพิไรก็พิลาบันอีหังเตยก็จึงเป็นป้ายจังบิลล์ก็ลองสอบปรัดกันนี่อมเดตั้งบาkawan ra ya kaจึงจะบ่ไอ้ขมายังเลยkawan raด้วยก็จึงมันเศร้าแต่ก็นักเลี้ยงจงอ่ะขึ้นเดียดงาสุขะบันอ่องอย่าบรอกิบาสงบกิบาสงับกิบอีลงบากนี่ก็ชาแนลมันตาบาhabangi yat kai sakanu kunu jaka ka ba itnat akar dilum kasi om tai kani jaka jungi po snong rai boro bangi dai ban suma le kamariang larangi bam chips la kamdan ka dasbin ngi ba ngin tap no pok plastik tap akali la jong sathang hayeng la ne sabu ha jaka ka bari ban bo kata ka banung kong ka de ban rung sa ka jing sngu thu hala de simet larangi spun khut sa kum ni kamut tang hadien kum ba sitio altio kamut long ka kani ka jing itnat kamariang ka long kumjo pi ki plastic chips ki borok ki don ki ka jabok ka berikan bread ni pi teng ni ni pe te usla jong u sotron kani kam dei balek ki nong rap kani dei balek ki nong khai namar ki ron bread nang nadu nang pe be polon bread kani ka caka kari ka caka ka ba khoi ka ba itna han rei kim ban si namar tang ban la nak ti ra chong ki ron bread ni kani pan pau ba kim don ka jingkit kle han rei ngi suthu ba kat kom ka jingya jong perthai man ta ba bon ki breu ki sedang man lek khoi han rei ka jing lek khoi jong ki ba bon ngau nu ban ong baro henry ka kut tang hai plau la jong ban lanya plau kemut kemni le ban pret kanun caka ni mentan ngidon hakat kel tin lat smith ban wan sini kuru rong bak snong pernai ni lap ki hogis na ki plastic bag ki bahe ki katu ka pan pau shai ba ban lat na yeng ki tap a plastic bag adin kata ki sabret apo surok hang ne po snong jungi kata ka de ko wei ka ba ngas kun tu nang ni banang ni sakmat kino ki breu ki ba it mariang ki ba sngotunat ban yat ka shalom swa ki de bandon ka jing smuthu na do na la de swa simet bat komjuru ban pensung tholam hayeng sami prok pajol bakani ke jingle khoi bakajing sumale mariang kadek badon kam Kamadian kada basnong klayo ru jing trilang sanakaliang ka kunhun project clean surrounding dalam khmat du ba Jeff kencing kebalawan ban ket ikte bilor tamlot gi bapaj ru kumjo
kong ira songu ka snong bar ji phiro lembaga jing pentip ke jong phi mo bat ka jing connect ke jong phi ba ka network ke jong phi bangila bani kando bi sodar snong jong pernai ngila so komen sibon namar ka jing pen khoj mareng gari ka kam ko jongi ka ba ngi ngila sa khot kerpang ngin le kani ba baro kila ban le kani te ngila so tanat sibon ngin bani don banta sak kani ka snong la ni sno kat ki khot ngi ka bi tor met pat manta ka long ba kumni phi ba kindala ki brio gila de le sombhai ladi ki pen ye ladi tip ki sombhai so si tem ndai ki pen so si pat ye kamarang ki pen so si pat ye ngi ki wei buan kai menta ki pen pa bilor kumni mo te nadi bagi don khna masi kum seni semua la ham jaka nong kondong kumni bagi ri masi ni tai kinawan khna kina mare kumni mtai kinda orang ni mano ban bak de kan te ka bagi le kumni ka long ka pen le rani ngi ka jai ben riwi ngi ong gi bala ki brio gi bala sai mo ka ni ka tai pek ti kan yut tai hap da piong kan yut ngila ban yut no surok kaya de kumui nri bayu apa han jorong lum ha ka jaka bu an song kai pungan ni penon kam ni sumar jaka bang penon kam ni sumar ni le pen ban kumni te kalong ka ba isang sot ken te ngam te lanu gi brio jongi kin sampang kin yo kata ka jing mut ka jing perkhat ba ba kum ngi le kamarang kum tahi ngin yo la ngi le si ngi yo ka ba jabo la ngi le khoi tingi yo ka ba khoi kani la sai singi subu wada de pot lak kani ka jabo kan tu cha te sebodon ki kitu ki jaka thumbu bi gini kita itu ka jabo tu ngi hak tu swa ban ai dawai swa ngi la ban sa da dawai ka ba tu nang ni tengah yai kerpat sobha mo nomor da piong sa bo pi ye ka ri ba jai beriu te e chwai ka ri gen sumar swai ka ri gen da pila sumar ka ri te ngin sai sumar ke menta piong pi ye ka ri ba jai beriu ye ka ri pim e pipen pak manu te rujai beriu rawan jongi ba masih ni tai ndo din thodu orang te le no kata hang no kata ka jingi pen i da ka kam ngi